Kumba ngi tip ba ka I-League 2024-25 ka la sdang, ba ha kaba ka Shillong Lajong kan ïalehkai la 24 tarik November ha ka por 7 baje janmiet. Kumta na ka liang jong ngi bad kumjuh ruh na ka kynhun Shillong Lajong FC, ngi khot ngi wer ïa phi baroh ki paid nongkyrshan ba phin wan ban ai ka jingkyrshan ha man ba ngi ka Shillong Lajong ka ïalehkai. Bad kumjuh ruh kumba ngi tip, ka jingjop ka jong ki ka long ka jingjop ka jong ngi. Ka Shillong Lajong ka khot ïa ngi baroh ba ngin long ki dkhot ba pura jong ka da kaba ngi register ïa lade kum ki membership. Kita ki long ka gold 3500, silver 2500 bad ka bronze 1500 tyngka. Lyngba kine ki membership card phi lah ban pynthikna ïa ki tiket man ba ka Shillong Lajong ka ïalehkai bad kumjuh ruh ïa ki tiket phin ïoh tang shiteng dor. Ym tang katta, phin ïoh ruh ryngkat shibun ki merchandise kiba pher kiba pher. Kumta lada phi dei shisha kita ki nongkyrshan ba radbah jong ka Shillong Lajong, phi lah ban register ïa lade kum ki membership. Kata lada phi register lyngba ka link ba don hapoh ka description lane ka number ba buh hapoh. Sarong ïa la ka jong. All the best, Shillong Lajong. I jong te da i jong.